jingpule woman kasmi Kajingpule nagi kam ki apostol kelendong kapakhat pra kerkod iwei hadu pra. Hadian kene u Paulus ulami na Athens pat ulalet syakorin. Hangta ulaya kendu ya uwei uju u bakerteng u Aquila balakha ha Pontus u bedang syuan na Itali ringkat pat ke Priscilla ke tengah jeng u na marba u patsha Claudius ula hukum bagi jiu baro kin mino na Rom. U Paulus ula let ya kendu yaki bad ula sa bad ula trei batki na mar ula kamai la kabam ta kabashna ying jain kumta le maki. Ula pen inya ha kesinakok man kasaban pan pen kendu jingmut ya ki jiu bad ki greng. Haba u Silas bad u Timotheus kila 1 poi ha Macedonia u Paulus ula pendet por ha kabayalab da kabasaki ha kiju bau Jisu ulong u Messiah. Haba kila Persha yu bad kila kino sniu yu ula kinther ya u kendo na ki jan pong jong u bad ula ong hagi lada pijat jendu pikit pop hi mpi yalade. Ngam kit kli AA nangta menta ngan led sha ki gentle kumta ula ino yaki bad ula led sa haying jong way u gentle u bakerteng u Titus Justus u briu u Blei ke ying jong u marsenda ke sinakop u Crispus u nong yalam ke sinakop ula nged ha u try ma u bad baro shi ying shisem Pat bun ki way pat ki briu ha korin ki bala yo sngo ya u Paulus ki langen ban ki la yo baptisma. Ka ktien jong u try. Ka sam kandai pu pra ka kod I way hadu saw. Turwai ka jingwai ba tamai ha u try na ba u la le ki kam pala. Ka ksangti bukhu jong u ka la pin job ya u. U try u la pin da ya la ka jing job. Ula pin pau yala ke jing le hok akhmat ki jat min riu. Hala ke jing I bayai ne ula bat yala ke kular ya ke ying Israel. Na bakot shabakot ke perthei kila yoi ya ke bor pen im u Blei jungi. Tu yari sa jam ha u try pi ke perthei baro tu ken hoi da ke jing kwen bat turwai yaro. Ka gospel kat kum u yo ones kelendong ka bakhadan riu kat khot khadan riu hadu arpho satang khendiat por pin om yu ishu yanga Henry hadin khendiat por pan pin yu I biang yanga don kisen ran jung u ki palaya ong parambaki kamot ayu kane u yathu haki satang khendiat por pin om yu ishu yanga hadin khendiat por pat pin yu I biang yanga Bat sanangta uong dayina mar bangal letsha ukpa kamot ayu kane satang kendiat por kila kili ngimtep ayu uong ujisu latep ayu kila kwa ban kili yu kumta ula ong hagi ngala ong satang kendiat por pin om yu ishu yanga hadin kendiat por pat pin sa yu I biang yanga yakani mo pia tuklar parama phi shisha ngaong phi pin salyar pin siyam Henry ka perthei kan sakmen pin sa sngosi Henry ka jing sngosi jong phi kan sakella ka jingkmen ka gospel jong u try